Iroi try sesin pat ngai ke blai pi bar ro ha kerteng ke badan bortam ke jong ujisu te ha ke ni ke video ngan yo ban batai ya pi ba pen light ban pang mat kam tam pi ki bala don kon don kti le ye ke ne knang ba pen light ban jenjar hadin habon te ngan ye tho pi ba lada pi yat be da ka jat ne em pen pong slipper re kam tam ki yeng mau to ki yeng khando kam le re kalong vitamins te hen rei ha kini kisi bam ta te thrai la kham yar hi pi ba kin don ki yeng khando to ki yeng lan tang ru kam le re te hen re ki yeng du bilat te kamot kan sakta be ning kong phin nam sngo tho don le kini ki ba le khoj ba ki sar yeng ki ong bala dang a phong slipper nga nam sngo tho ba ka yeng ka la khoj nga yai khana da ka chat ban sngo tho dang don chi yap nem ha yeng te bat chenong kondong ru namar bakakti bha te gilaya loj be ki slipper shabar te kamut hayeng kilaya yai be ka kajat sudah bat ki bapon bha ki pangmat ken habang alet sa kai shaboy kumto ki bon bha ki mat ye kani ke jingpang te ka e ka bangan ai jing mut ye phi ba phin lait na ka jingpang mat ye le ban phong slipper be te la da ka snong jong phi ka kti ki plau ki kti te bu no hayeng de kwai re ken ka slipper la ne phila ban siang no dau taru kumto ba phinnom yu be ha to ha pok chat te namar ka tadawan kai ki bru hayeng ru de ki lot ki slipper wat nam sha ken ye ki ba kin lot slipper na mana ka dau jo phi kin sa yo pang te kamlong em ka ba dei nga te da ka yeng junga ka khoi sakat no ru da ki wan ki bru nga pha nyat bha nga pha phong lang be bat ka slipper na mar ba ka jing pang mat ani tho e phi ka ta shadu hat anak tak syauhat tes kamut lajinjar tibun kibru ki yo ching pang hat nakadawa pangmat lajur palat ka pangmat tha ka jat tha ki mat te bat lada phi tak glycerin em to phi ai ba usok jau ka turu kamlong re ken ka ta ikish ieng uni usok jau ta ikish ieng lada phi ai bat ka so jau phi ai bat ka ayu phi ai bat ka so jau phi ai bat ka ai gitu bat ka glycerin te lada pimpang mat ru ki jat jong phi kin long de tha bha kin long kum bom dan snam rate kin salong pija bha kin salong de tha bha te kamut long ra ken ba phin le kum ta na ma ba phin sa pang mat te kani ga jing pang mat ru te ngan ai jing mot ye phi sa su persyang da kani ko phnyang ka ba kani ko phnyang snyu te persyang tang itu barit itu bar spa lada kaya day te kamut kala ya day te pila sung thu hi kan don be hi ka jing rap te nam ba kam don side effect ru te namar ka ong hi po ka sim jonga ba ka jing pang mat ru kan ya rap ben te pila ban persyang ngam ai garanti re kumbaya ka jing pang sinus te nganut ben ai garanti nama bale ki ba pon pha ki la yo khia na ka jing pang sinus te han rei kini ki ba pang mat sa su persyang na marba kani ka umpnyang nganget kan ai he ka jing rap ya kani ka jing pang mat ru te han rei nang ni shakmat sakan mau barabor wat ju ya da ka jat yi khon na do badang red hi kai ban phong juti hi kai ban phong slipper namar ra hi kai ba in phong slipper hi kai ba in phong juti ilam lien ondai ilam lien inam ya chu kai ka jat suda te la da ya ka jat suda phi mai bet te phin suk han rei ki don ki ba ki khon na do dang red kim ju tre phong slipper ta ha do da ladap khat pras nem te da lak ta men tapat ban khia ru la jinjar na bale kala shong ten rai te namar kata kiar ken na kane ka ban ya klem slipper bat na ka ba phi ai so jo ha ka glycerin te sale kum ta ken te ngini adwai lang na ka menta kini ki ba don ni ka jingpang pangmat ba uble unyo ban kurku tên lại là họ dùng Dubai ablay be chunga wan ban ai ngo email blay pa chungi ba habding na ma long blay ba ham dan shu ko ma me long marway ba don ko hok ban yo ka ching rong ai ngo email blay pa chungi ba habding ba wan man duwai ru na ka ta kini ki ba pangmat baro ken ko pa be chunga nga duwai atrai kra kan ko umpnyang shnyu atrai kra ka ba me mela kur khu atrai kra da ka jigur khu blay ka jome atrai kra sa hi sin pat nga pen kentang ba nga kren da bor ba ka iktiar ka jome atrai kra ba ka jing pangmat ru kan long ba kan ria ha ba kin ta e kini ka duwai ken ko
pa be e junga krani ke jing ko ke jing kya ka jo me nga du mak ka masem pang mat baro ken ko pa be e junga shimti ki khon ki ti ki jo me baro ke ba don ni ke jing pang mat atra ka kin long ki khon ki ba ko ki ba kya ki ba la kur khu ken ko pa be e junga kin long ro ki khon ki ba wa ka mat ki ba ko ke jo me ken ko pa be e junga kin long ki khon ki ba sumar bat met bat men sim ken ko pa be e junga ai tinga bu ti ki ha ki sang ti ki ba ko ki ba dam bor ke jo me yo lum me ke buram baro ko ngapan kerteng ke buram tam ko jo me jisu pada Nazareth hallelujah amen but amen tu beliau nyoban kur khu ye philang baro ya ro itrai